Tonga aingo yo play ba ngayo biang ini galat ya kabangan wan biang shapi ban ai gini ke jingkren ka ba ya debat ke Jingngeit ngasngongo yo play ba ngalakren age jingi debat ke ni ke Jingngeit hakiru kom ke beper lesing ngalakren ni ke bakhamdon kam gini ke sngi hagini ke voice message ke baladap nga ai kerteng ke jingile ba baha jong ke Jingngeit bat nga Shem ba kani ke de jingi kai ke badon kam tinga kwa ru mentag sngi bangan betengi ke de jingi kai ka bang kren nama ngayo i ba kani ke perthei ke bangi im ha ke jingyo i jonga mentag katugan ni por ngayo i shai ba kani ke perthei ke bangi im ngayo i ba ka apoy ke por ka ba ngasio i ba kanon ke kaba kenja blay kaba ublay unle agane ka perthei haki arukom kawai kala banlong aga jingyo i jonga kadai kanwan ke kaba kenja blay agane ka perthei kaba kabanlong kum ke kenja jing bishar ya kaban penkendit sesisen pat ya agane ka perthei namar ke jing bomman jongka nama ke jing le persha jongka nama blay ude blay ubam man bagawai ru ke mensim kan jatna andre babar hokin poi sege jingla ka bomot angkum ta ka bible choy ka bangan ai ni ke jing kai ngakwangan ai kan diat ke ni ke jing ai jing mot ipi ka banga snow na ke jing shaman sim jonga namar ke jing bishar ka jong blay kampat wan menta kampat de ke jing bishar kut ke jong blay Henry ngasus ngot ho kumlo bakandon ke ka bahaga perthei brokaway kabala banwan no blay namar balay ublay ukwa ban ai daga ka ban banlong kum ke kenja warning ye ki brio bakin tipan pai show blay namar balay ngayo iba kane ke perthei kala klumar kane ke perthei ki brio kila ale ki ba la banong no kila muslia ye ke jingbu be ke jong blay kila sedang ban keta wat ia ka bom day ban keta kila sedang ia ka ban le ia ka bakim day ban le kila shlan nganda bo de ketin ki shlan kamot ki nuot halu kata ia ka ban penlong ia ka jing thau jo blay ban pen kala ia ki de ka pakarukom kumangadang sidep kran ia kene ke teknologi ke bomenta ke ba lapen mi de ki brio kene ke perthei ki ba kadan kata ke jing bom hun jongki ia kata ke jing bo jo blay ia ki kene ke perthei ki ba lapen kelalut ia ki kata ke jing kwa jongki ba ke bapen mi ia ki balong ku mengadang sidap keren gitu ki artificial intelligence ki ba pimla ban mudur ia kata ba yo brio uba biet uba la khaduna yu bala man tap degi kinja chips bar bau niang biang bar un kham start man tu bobet tu brio balong brio uba pude un kham start tu pilapin mud dori kata bat kadek ek bang ngimla ban perkat ba ki don kata ga jing start ka bakila ia ka ban kham start degi jarsha yo brio bau blay ulat hawa gini ka pertai bat ngakwa bangan chuong ipi gini ka por kala dei ka por ka ba kham aga jingi day bat kata kaliang ngayo i artli ki kaba namar baki brio kila nuat palat kila kata palat ke jingbu be joblay kanwan ke be ani ka perthei namar blay ko ban pen pai ki brio na kata kada kala ban ke ban peneng kaba ar ka ngayo i ka day ba hapteng jong kini ki kanan ru ko ka no blay ka ban kata ni ka perthei kata ka day ngini iru i ka jing trai ka kham khrau ka joblay kaba nganget mentangi yo isi syai kata ngam au mengindang yo isu sakumno hare menta kadan ke jing trai ke jong blay menta kadan ke jing trai blay bat ki brio ke bomut ban ye trai bar blay kadan ke jing trai ke bakrau ke jong blay ban ngayo ibo blay globally la sia ke perthei bro ko bai usdang ke ban trai bat ki brio kin pai show blay menta ki brio ke bo pimpoi perkan kin Shem yo tribe ki brio ke bo pimmut dur bikin wat yo blay ki brio ke pamla ban perkat bikin syakri blay kin syakri yo blay Pinyo iki brio ki ri jong ke perthei ru ke bam wat blay mentakin sedang man wat blay ki ri ki ba wat blay
kin sekalalong Jingngeit no play. But kan jaga jing trege jong play na mau play umlong uba tiak siliang. Ublay un le lang ya barok nang bahaga sngi ga bakut ublay un yo ia kaban bishar hok yo brio daka ega bola dep le ani ga pertai. Tena takadaw na shukwa bangan keren ni gani mentang sngi ba nda uji su unwan chigani ga pertai. Ngan pudi ka wai ga lenong na ga Bible ka banga shime kaniru kum ga jing hikai. Lesinga ai kertangi ganiru dagani ga lenong dagani ga dekhot. Kita ga dai no Lucas ka lenong ka bakhat pra na ga dekhot uba pra ka baong. Nga ong ye pi ba un bishar hok ye ki kumne ru. Henry on the one ukon ubriu kumot on the one u Jisu. Un Shem ne em ye ka Jingngeit aga pertai. Kataka de ka ba ngayo I na nga Bible ba u Jisu u ong. Ladangan wan siya nga pertai. Ngan Shem ne em ye ka Jingngeit aga pertai. Pinapusan bahaya kata keketian ke baong Jisu. Balarangan wan siya nga pertengan Shem ne em ye ka Jingngeit. Kapamut u Jisu ula dep yo ilupa. Ba haka jingwan ke jang u. Ka Jingngeit jang ki beriu kan ki kelumar. On pen kelumar ke Jingngeit jang ki beriu ni pertai. Uang nganda wan ngan Shem ne em kamat ula dep yo ilupa. Bakin sedon ki priu ki ban kenria wan aga Jingngeit. Kin sedon ki priu ki ban kelumar aga Jingngeit. Kumba angka Bible ki bala pat liang aga Jingngeit. Balai namar ngayo I bagani ke ketian ke bau Jisu Quran kedai ke bau ula dep long sngot ho lupa ye kata. Ula dep sngot ho lupa. Bahaga sngi jo ke jingwan jo u kin mi kini kan mi kini ke jing start pertai kan mi kini ke jing mau kita ke bor ke jong setan kan tredu kata baki brio kin ria kin shimba wat ba kin shimbat wat ye ki kamba ki bau setan un le bakin saman nget ye kata kin sedang ban pen I ban mau ban ong no ban wan rai kata ke jing sngo ye kata ke jing suk ye kata ke jing mau ye kata ke jing pensuk ye brio haki eki baro mo ladangan syukuran ba I kalapoi ke por ka ba adu kata tabat ka ban kata ke Jingngeit jang ibobon nga perkhan ye ne generation ka ban nang ni shikmat kan dai ka ba ba malu Jisu la dabi ilu pai ke ne pateng benrio ke jangi bahkan sepoi ke por bagi brio nda bagi poi ke kerdo niki poi ke duna bamyo kamyo jam kimban se ban le de ke bom dai Pada hang tabau setan yo lat ke ban terwai ki ye ke kam ke jam ke jing yo nong ke pisang ke tinggal. Pi ngayo iba pi yo ine menta ka wai ke jing shisha. Ba ke jing pen mi igini artificial intelligence aga pertai. Kan reduce lani kan penduna wat ia ke trai ke kata. Ke employment ong bet na ta. Ke kam ke jam kan duna. Lamar uway ubrio uba latau de gini ki real start. Un kamla ban trei banya shiphongot ki way pat ki brio. Nakataga daw da ka jingpen mi igini artificial intelligence. Nganit hu ipi kan poi ka por ka ba igini pateng ban rio ka jingi. Bat ndaka poi hangta ki brio ken ria shaw setan. Ki brio ken ria Shiki men simbaman ken ria shiki jing terwa ke jong uksuat ber hangta pinlap baye ke Jingngeit jong ke brio on pen kelumar nak tak dau Jisu la deb il pai ne ke pateng ben rio ula deb ong ne ke khat ke Lucas gospel jong Lucas nong khat pra ke khat pra ong ladangan wan shege perthei ngan Shem ne em ye ke Jingngeit ha ke perthei bat pai ke ta ka bang keren check pai ke ta ngakwa bangan peni pipa ai ba mangi shimet ai ki jingi seng jingi bangin hikai bahai ke ketien ke jong play shi ke brio what you ong
我chu ang bangan chu let jing seng ngan chu su thau dan ibri ngi war ha gri jing I dan ibri chu lap met kum to chu let seng te be eru em su tho bai ta Jingngeit ta ji dei baru play su tho than bat nga kwa ngan kren ni gani khnang ba kan ya dai pi kan ya rap yangi baro bangin ong no da ketin ke si peka bangin raskor ma bangin persangban kendit ben rio balado try unwan na gano ko por siya ni ko pertay Shem na em yaga Jingngeit pigane ka ketin ko ong Shem na em yaga Jingngeit ngan bu mga Shem na em yaga Jingngeit ka bakat kum ka jingkwa ka jong play yo Shem yo ngi shu ong ngingait ngi klem sngot ho nakata ka daw ngan pen ipi na ka Bible haga ni ka por kabakum kanu ka Jingngeit kabaw play ukwa ban Shem ndawan kabakum kanu ka Jingngeit fi ngan ong kum ne fi shwa ngan jubab ikata ngakwa ngan ong fi kum ne haba nga shimi gid khat Bible ngam shim tang ini ke gospel Lucas no khat pra khat pra hanai nga shim na khat ka pra balai ngakwa bangan pensyai fi abau jisu ong ngan bishar hok iki kumni ru renda wanu kono brio Shem na em ga Jingngeit ga pertai tenga kwa bangan ong fi lada u jisu wan kabakum kanu ga Jingngeit kabau jisu ukwa ban Shem ngakwa bangan penipin nakani ga jo lenong ko jong Lucas ko lenong ga khatra ka Jingngeit ka baningkong kabau jisu kwa ban Shem kadai nau ni nakani ga lenong ga khatra nang ni ngani kai fi pet ngini pule ne lenong ga khatra na ba shwabun krene ga khat pra ula de krene ga pharshin do khat ga baningkong tenga kwa pin snap bai ga ne ga pharshi ukran kumno khnang ba ndala dep usong yakni ga khat ga pra te tong ini pule na do khat ba dingkong uang kumne ula kren ka pharshi haki shafang ba ga dai ki ban yai duai bat banaman thacho ula ong la don we nong bishara ga we gishnong ubam sheptin yo blailum ne buram yo breu la don ru aga ta gishnong ka riu kan thei ti khalawan bun sinu ga ong to le hok inga lor to be le inga khamslam umman redin ga tawla ong la de la ngam sheptin ru yo blaila ngam buram yo breu ripen ban na ba kani ga riu kan thei ka pen sngo satya inga ngan bishar hok ika yo abakawan klem le pot kan pen sngo ka lut inga utrai ong sngo ka e bau to no bishar bom hok ong u bleu no bishar hok ye kita ge bala jit jong u ge bala nyar kar pa di u min singi bat min met baru shaslem na gamta jong ki ngong ye pibo un bishar hok ki kumne ru re nda wan u khonu brio Shem ne em ye ge Jingngeit haga pertai fi habau jisu ukuran ne khat ga pra u kli ne ge jingkli u dep ula dep ye thu da ne ge parshi te ge ne ge parshi ka bang kwa ngan pin ye fiang ne ka jubab ka ban kong jonga ka ba kum kanu ge Jingngeit ka ba play u kwa ngapa nagani ga parshi ngan peni fi ga besuk ba ka baning kong tam ka bau jisu kwa e ga Jingngeit ka bakumno ka Jingngeit ka bau jisu kwa ka dai ka Jingngeit ka bam sange no ka bamut ba pim bret no e ga Jingngeit jong fi ka ba scam how play fi ka ni ka tien ka bukuran ne wang ula kren haki ka parshi ba ga dai ki ban yai duai baba no man tacho pi ka kren ni ka wai ka kren ya ka ta ka jing yai ne ka jing long consistent ha ka bangin la ya ka bangin yang ha ka por jung ka jing ha pren ki test ki bobon ha pren ka jing pen ki ya ka Jingngeit jing I ka nom ki ngen yang scam ka ta ka de ka bau blay kwa ingi ne ka pertai bangin nget yo play bangin yai ne bangin sangeno ang no daga tin ka babet ka Jingngeit ka ba play kwa ka dai ka Jingngeit ka bam give up ka bam kenya pi wan ra daga ni re kun thei ka ni ka kren ni fi wan ra ang ne yo ni long bishar bom hok mentang I dana kata
Menta ka perthei ka don hagane ka perthei menta. Kan mau ni nong bishar bom hak ude bom buram blay bom buram breu. But menta ka ni ka perthei ka hap hauta. Tau tau bom bishar u bom buram breu tau de setan. But menta ka perthei ka don hangta. Kan mau Jisu bukran yegi parshi pi hap ban snotro baudei shisha u blay. Habau kren uladep yo I lupa. Bagani ka perthei menta nginong kum ki riu kan thei menta. Ki bahaga jing shishangi de ke bamdon bor daka bor ka ba daka bor brio nrengi ngidon daka way baga taka de ngidon ka Jingngeit. Fika Jingngeit kabam give up kabam sangeno. Kadan kampalat agini gisngi namar ngidon yo nong bishar ubam buram play ubam buram brio. Ubat igi jingger khu umut ban penjen jaringi minta kelapoi ke takapor. Mau setanu influence wat igi authority ki bedan haga government ki bedan haga shnang ki bedan haga niam bekibat igi bor bat nang tadi ki penan kam baklai igi bor bat ki suppress lan igi ban ben igi betelot igi riugan tei. But minta ketaka de ke betray minta ke pertei. Minta ke ni ke de ke spirit ke betray. Bu Jisu Kristus nang bishar bomhok ngakwa bapin tip ya ke ni bakat ke pertei minta ke hap hau ni nang bishar bomhok bude setan de ke mensim baman u tap agi brio. But minta la de pim ko ngo ya ke ke bau ong kan poi ke por ke be ya ke riu kan tei ni ke riu kan tei ni ke kran ya ke banget begitu na preng ke jing shaile. Rekan mau Jisu abu Ukraina nu nom bishar bom hok uong igini kiktin uong kanika kentei kanika riu kentei kam sangeno kam tiengro kam shep tiengro hi ke Jingngeit ke bau Jisu kwa ban Shem hagani ke pertei kadai ke beningkong kadai ke bam sangeno la ni ke bam kenya ke ba ar kadai ke Jingngeit ke bam tieng yau ni nong bishar bom hok. Ang akwa ay gani bangan nakren. Ngam kwa bangan pen crow y kita. Nakita daw nga ladep ong lupa ay piya bangan kren. Yung voice message ka ba mensua kani ka ba ladep ba ngam nakwa ay ban hikay ki brio ban batay kita ki jingle jong setan kita ki brio ka pertay ban penting ba menta ka pertay ka lalong kumta ba ban yathu ki brio kita ba bangin ya thu ki brio kita ngakwa nga nom pen pollute ni nom pen jabo ya ka Jingngeit ka ba sngur ka jopi. Bat nga sukwa bangan thu ipi ba menta ngida na nong bisa bom hok. Bat menta ka pertei ka persyangi ka ban pentrei dah kini ban wanra ke pressure ke brio ban kiai ke bobon ke brio khamtam ke besyakri play kanan ke ik ban kiai ke brio ke besyakri play bin Shem ke ni hagajing trei jing ta ke jopi ke besyakri play ken hap apdeng ke jaka ke be ke bom syakri ken khamlai Pinsa yo igi brigo be shakri blay ke persyaman wat blay kana jak nang ke ik bom sngotanat iki haki jaka ke bikilet bikiwan kan sedan ke jing isi ke jing bom sngotanat ke Bible kala ada keren syai ke ong kin nong shun jong pi kin long ki bana yeng jong pi setan un influence ki tu ki bu yo haka authority ban kiai ki bangai ke ni gisngi what haka jing shakri blay finyo I niam para niam, balang para balang, ke Kristan para Kristan, ngin ki badana ke bor kin nyan ni ki bamdan bor. Bat ngakwa nga nang fika ni ka dega mensimaman ke batep, bat ki tu ki priu ki matla bat ki meo I, bat uji sula adap yo I lupa ba, ki dan ki priu ki ban hap, haka ni ka dur, ke jonga ni ka riu kun tei, bat undan unang bishar bam hok uban ban kiaw, uban penwit, uban penthut, uban penjenjar, renga sngotanat bau Jisu uong ni ka kitin kani ka kentei ka klem sange no kala ri ka Jingngeit ka baskem jongka kala ri ka Jingngeit ka baskem jongka da ka bagale kumno ka klem sange ka klem tieng yo no nong bishar bamau kani nga kwa ngan pen I fi people Jisu kura ne ang kani gam tieng ka let ben malagasni ka let ba step ka let ban met ka let ba step ka let ban met fitip ko mod iyo ne ngakwa nga nang fi ka benengkong
lesingan keren kendiat igini. Fitip uniu nong bishar bom hok ni. Umman daban ai gini jingal khushakan reina marba kayale. Kadawa umnot. Uhaban bishar hok. Fika ni kekeren ni ay kekeren ni Jingngeit ka ba scam ka bam ki jingmat ka bam tiang. Fika nama ka jing duai hang ni ukuran ni jing duai. Fika jing duai ka ba pi sangen ho ka jing duai ka ba pi duai ran kat ba ga tiang. Kam tang jingmat. Fika hang ni hikai ya ka jing duai ka ba da ga Jingngeit. Ka ba pi yang persya yun nong bishar bam hok. Kalek peta ka dawa ka ni ngari kuntai. Pim juba pinhab juba ngan lek ben. Fi iya ga jing si shau play bu ingi ga taga ikhtiar. Bangi lati bangi lek persya ini ga bot jing tum ngam ngai. Bangi ga bot jing tum ga non boring ngam ngai. Pi abandan kum ga taga jing yo ibo ji sukuran sya ini bangi ga kun tega don bor. Ka kan pendam yo ni nong bisa ba waban kongo. Fi usaitan lada fitip iya ga ni ude nong most im jo ga ni ga sun on ga Bible. The Prince of the Air. Udah iam juga sunya orang Apostle Paul. Henry lada pipek pat u blay klembo ingi bangin susah nyon ben. U airo ngi ke ikhtiar kum ki banget ngi don ke Jingngeit ke scam. Bangi la banyak lep persya ia ki bor jingtum. Berkanam la. Ngakwa bapinum sanget no ngakrene gane. Wali syepte nget bet yang scam baru play. Yai ne baru play. Finyo ipi kane ke Jingngeit kadai ka ba kraw. Nak ta daw bang puli gane nang krani gane nang yo i gane ka jinghikai ga jong jisu bo ang nawana ka pertengan Shem ne em ya ga Jingngeit ya ga pertengan Shem ne gane ka wai. Ba ndang puli ga Bible nga lap ba pleng u jisu ula dep krani gane. Hagani ga Bible lesela dengan keren kadai ka ba jong nga dep keren tangi gane rei tangi ni puli khendiat gane ka ta kadai ka khubor ka ba jisu ukuran how Yohanes hagadal nang apartment sa kitab jingpen Paul nang balay nagad khat ba nyaw terter siya balang ka ba doon Philadelphia ula keren siya balang ka ba doon Philadelphia pet u angkum no how tau angel jong balang na Philadelphia to tho yakini ki wong tau ba khoy tau ba shisha tau ba no shabi jong David u ba play unono mla khang ban tau ba unono ba u khang unono umla ban play pet u angkum no nga itho igi jingle jong pha khmi ngala bu akhmat jong pha igi jing khang igi ba play tu unono mla ban khang ka na ba padan khandiat sa ga bot snga ba ni kitin but phala risk hem ya ka ketien jonga bat pam shimla len ya ka kerteng jonga agi wiki ketien kani ka balang kadai ka red kadai ka bam da klanya ka jingsha kadai ka badon tang khandiat kan soit ka bor kalong thik kani ka riu kan thai tang ba kani ka balang kadai ka ba risk hem ka ketien ka joplay kadai ka palang ka ban nuot ban yang ban plabet ya ka kerteng ka jong Jesus Christ ka Jingngeit jong ka balang ka dai ka ba kam sange ban nget ya ka tin ka jong play kam ting ban ri ban kran bet ya ka kerteng ka jong Jesus Christ fi hagini gisngi ngi duna ki balang ki badon kum gani ka balang a Philadelphia namar pedeng tapi puli kini ki nyo balang ki dan la ka jong ka rimak ka bau jisu kren wai la ka jong ka u ai ka comments le singa laban bo da tien Henry ka balang Philadelphia ka de ka wai ne ki balang ki bau jisu u klem yo i le si u klem yo ban keno ye ni ka balang la ni ban yo i ka babakla ukuran penban giktian ki besngot nat ni balang balai nama ni balang kadai ka badan tang kendiat kan soi ka bar henry ni balang kadai ka ba risk ham ia ka ktian ka joplay aga ta kadai ka bangas ngo ban ong ngindi kran ang ni kendiat fi yo ine amba kani ka ktai ka Jingngeit
Meminta ki beriu ki dan ki bamnot ban kran ni ketien ke jong blai ke badai. Ban kran bet ye ke jing shisha. Ki klemri ye ke Jingngeit. Namar lada pi klemri ye ke Jingngeit kamot pi klemri ye ke ketien ke jong blai. Pi klem yat bet ha ke jing shisha jong ke gospel ke jong Jesus Christ. Ni klem not ban kran ye ke badai. Ni klem not kran ye ke jing shisha. Ni pinsngau bahai ke beriu. Ni syepting ban kran ye ke badai. Ni defend ye ke niam le jong. Ni buram ye ke balang le jong haduk kata. Ni tiang ye ke nong yelam haduk kata bangim not ban kran ye ke badai. Ni syepting ban kran ye ke jing shisha. Kani ga balang wala kadang kandia ka sa bon re kala riskam habang riskam kam dei bong bakashu masu song kam tu su ye pule Bible em. Kani ga bong ka riskam ga ktien kamat kala riskam ga Jingngeit bat bakala kren bet ye ga jing shisha. Jong ga ktien ga jong play. Fitibam kidan ga balang apertai ga ba klem riskam ga Jingngeit. Ki ba ga ktien ga jong play ga sulang kawai na ga benta jong ga kat niam jong ki. Cek bawat lagi ni balang gi baong bagi dia balang gi ba shisha gi balang gi ba kenjamin sim teng teng pilawan ra da ke gi bana ke perthai ban thep angta pi klem ri khoj gi ktien gi jomplay pi klem ri scam gi ktien gi jomplay ngadwai ba menta gi sngi gi jingkren jonga kan pen ki piang ye pi gi bangai baro ki ba le chi jing seng hada pi dan ne ma gi jaka kum ni gi balang a Philadelphia ke ba ri gi ktien gi jomplay ke ba ri la gi jong gi Jingngeit. Hata pile jinge sang pi yos ngau nem ke ktien ke jong play ke badai. Hata hapa pi shong ke jinge sang la hikai nem pi ye ke jing shisha jong ke ktien ke jong play. Ne pi shu hun kum to. Shu yaaj bay kum to klem ke li ke badai ne ke bom day. Ngatwai bo play un play ke jing so tho jong pi lingba ne ke jing keren men ke sngi. Baka balang a Philadelphia kada iga balang ka barit ka bor ka chongka penpanu Jisu ya ro ini ka balang da ka buong pala riskem ya ka ktien ka jonga bat pam shimla len ya ka kerteng jonga pe uang ini ki ktien uang hakmi nga IT no ya ki bana ka ta synagogue us saitan ki baong baki long ki jiu bat kim long riki lam le rakmi ngan penle kita bakin wan ban ya mani khmat ki kichat jongpa bal bakin tip bangala i manga ya pa what shepting kita ki saitan oli shepting oli tieng ngayo i ki priu ni sidan ki behikai tin ke jong play batai lo ke perthai ka mariang bro kumno kala long sengo ko besyong ila di hat miriat man si shuham no jerian what let long kumta mudur wat ya hakani ga balang kadan kita ke sinagog jong saitan bat ndai ni ga balang ka ban nei e ga ni ga balang ka sidai tang ban ri khoi e ga tin ga jong play banam compromise e ga Jingngeit ke jong ki fidan dan ki balang ki ba shakri blai ga ba klem yang ga jing shisha ki klem yang ga badai ta tengan ong bet ga ta ki klem yang ga badai ki tip ba ga bom dai ya ki ba ki le hari ki le la le kita tang namar ban sia pen biang lang ki klem le la dengan keren ni ya ki katugat ni ki rukom Jingngeit ki ba Bible ke keren ka kadai ki bobon ki klem yang ni tiang ban yang ga nong rem jong jing shisha dan ki bapen kesan wat e ga jing pen baptis da kalen tiga bom dai dan kita praktis biang ega hukum aga lenti ke bom day. Kita klem risk kami gani ktien. Baga babot nang taga day kita klem not wat ban kren bet yo Jesus Christ. Kita klem not ban yang aga jing shisha. Kita syapti yang ega majority. Pia hang tapin sa yo i baka Jingngeit ke jingi. Hagi ni gisngi ke bakat do. Bau Jisu na wan siya nga pertay un Shem na ya ka Jingngeit kabalang kum ka nga balang a Philadelphia kabamtiang kabayang bet pi ya ka nga synagogue jong saitan de Jisu boong
ubang kami nga ai tino ye gi banaga synagogue jong setan hai gi begin tin dei te gi ni gi banget gi bele ye kata ka synagogue jong setan yo tau setan dei maki de jisu bayang ban ai tino iki ban uba penlong iki bikin wan mani khmat gi gejat jong ga balang bakin tip bau blay ula iet ye ki pi uang biang ini ketin uang balai ule ini nama nak khat basi uang naba pala risk kami ketin ke jing yaisha jonga te pak ke tingarungan rikendong ya pa nak kata ke por jong ke jing tenjo ko ban seja long ke pertei barok away ban tenjo kenyi lagi besyong ke kendau Begini ke keren sepang kata ke jingnya dah ke jong blay, nak kata ke tribulation ke ban sejah ke ni ke pertai, kata ke jing jarba ke ban sawal nak ni ke pertai, blay unum syak ini ke balang nama bakal record je lagi jong ke kalau risk kami ke kerteng ke jong trai, kam sim compromise ke Jingngeit, bat ke ni ke balang blay wangan rikendong ya ka, nak kata ke por jong ke jing tenjo. Pikan sawan ke por jong ke test hagi ni ke pertai bagi tak ada ke tribulation but ublay unum sya ya kan ke balang bakan hap ang ta nama balai kan ke balang kala record nanga wan sini ke pertai ngan Shem ne em ke Jingngeit ya ke pertai Fidei hangta ngakuangan orang ipi wang kami ngawan keluar bats kami kata ke bapadan bau nunurung num Shem ke pansngat jong pa utau becap kan pelong rigid ke yeng ublay jong bat un mino sebar dengan to alo jong ya ke keteng ublay jong ke keteng jong kata nong ba ublay jong ke Jerusalem betamai ke bawani ana beneng no ublay jong ba kata ke keteng jong ke betamai jar badon ki skor tu ngawi ke ebo mensiam uang hakita ki balang hang ni pensayo ia ki kat tu kat ni ki nongrem ki berkraw na kani ke balang kani ke balang ke bau blay keren bahaya ka ia ke bang keren sepang jongpi bau nda wanu jisu un Shem na ke Jingngeit ngapen pi ke tu ke jinglong jong ke tu ke riu kan thei bat ngalap baka don Jingngeit bat kani ke balang hang ni hapo ke balang Philadelphia Kani rukam dan bor, katu kari kun tay kam day ka don bor. Henry kani kari kun tay ka lekam no, kaklem sangen o ban yai lech ban ngay. Kabaar kam dan jing tiang. Fi kani ka balang kani ka bam dan bor ray, kari ka ktin ka job lay, kam shep tiang. Kabaar kani kam tiang ka kren bait kaklem len ni ka kirteng ka jong troy. Nakata ka daw yo soitan day jisu be, day jisu bale igani. Penlong iki bikin wan mani bar iki kijat jong ta. Mano bale kita amdai maningi day blay. Nama ula iet yengi, ula iet yepi. Fi hang ta bin sayo iba ka ni ka jing hikai ka jing syagat ka badan kam ba pin pelajing ba. La hang ni lesingan pule biang ini ke kitab jing pal nong balai dekat bisipong na ba pala risk kami ke ketien ke jing yai sya jang. Sengap omlo tengarung an rikendong ipana kata ke por jong jing tinjo ban sejalong ha ka pertei barok away. Ban tinjo kenyi tegi besyong ha ka kendau. Kani ke jing tinjo kekeren ni gitu ke jing jinjar pa kaban seja ha ka pertei barok away. Fi kelmau bahaya ni ketin kanja ha ka pertei barok away. Kani ke balang Philadelphia kam hap syu ka pertei. Kani ke ladai ki briu ke jong play ki khon jong play. Ki beris kami ke ketin play. Ki bam shimlan ni ke kerteng ke jong trai jing Jesus Christ. Barunya dai ki. Anol banong kinum sya agata ke jing jarba. Namar bakila yang scam aga por jong ke tes. Takadaw uji so bukuran ni ke balang. Ngas ngutunat ladang keren ni. Na fi puli bahai ni ke balang Philadelphia. Fitip kani ke bakran ke synagogue jong setan ke keren ni ke keren ni ki no yalam niam. Ki ban pensitom. Ikitu ki beriu ki banget sisai ke kerteng ke jong jisu. Ke keren ke jing pensitom ko bami na ki no yalam niam. Kani kan ja gini ismi.
Nagtagadaw ngakwa bapin yo gani ka balang. Baka de ka balang kabakraw palat. Kabahaga jing pule Bible jonga ngalangan ong nakiwigi kentien. Ngidan kaman pule bahai ka balang a Philadelphia. Ngidan kaman pule bahai gani ka balang. Tapi pule bahawat ka balang mo ka balang a Smyrna. Katap long kumjui. Wong hagalanong ka baar kitab jingpen power khot ka bakandai. Ka balang a Smyrna wong nga itho ka jing shashi shitom. Singap wong ini kitin nga itho ka jing shashi tom jong pa bat ka jing duk jong pa. Henry palong ka baruspa. Badi ka jing kren ben jong tagi ba ong magilong ki jiw bat kimlong Henry kilong ka sinagog jong saitan. Tuat syepting iti kihiru ki ban pansa sya kami utaw setan unsa berat igi ban api igi yung bandi banyo tenjo ipi di pinsa yo igi jing syashi tom shifosngi tulang pa ka bayay ne edo ka jing ya mangan ay pa ka pansngiat jong ka jing fiu blay kwa ingi gani ka Jingngeit ka pakumno ka Jingngeit ka ba ublay kwa na ka benta jing igi day ka Jingngeit ka pamsangit no nakatakadaw ngayo gani ka way ba dan sipon bahagi beliau kita perkat ba ngai ngi klem perkat pat ya gani ba kani ke Jingngeit ka ba kumno ka ba blay kwa figa Jingngeit ka ba blay kwa ingi ka dai kum gini ke balang artli ke Jingngeit jong ka balang apa Philadelphia ke Jingngeit jong ka balang Smyrna ka dai ka balang ka ba nganot banong kidai ki balang ki bangi dai banyo Jingngeit nagtagadaw nga kren ni gani agani ka por namal ba ngayo bi ngayo palat gani ngamla len nga kren ni gani ngamla len te ngayo gani ba ujisu ukren iki bangi ngimla ban perkat ki bangi hap ban pelet jingmut ba ya ka Jingngeit jonga ba jongpi tungin persang ban ri ka Pi teng ba ong im de Jingngeit ya de Jingngeit kam na dai ba min chu ong kumta heriken mau ka ba kum ka no ka Jingngeit ka ba play kwa hato pi puli bahai ka ktien ka jong play hato pi pida kongo i ka ktien ka jong play ka ba ong di ba man kongo lo de ka ktien ka jong play ka ta lo de ka buram priyo paro Piti man puko ngolo di kaktian ke jong play ke kta ka pihap ban kenyalut ban dolut ban dolut paro. Pi ke kaktian ke jong play ke lakren syai. Bahagi ni kisngi ke bakhat do kinan ke priu ke ba kinum syash kor ke jing hikai ke badai. Namal ndakren ni ke ia ke bashisha ke priu ke mtres ngam. Pikiran siapa nga ding fna siapa nga jing sya ka jong Jesus Christ bat siapa nga ding fna ka bangi hapan ba nan makwa ban sngap ikata ni sngaw tanat ban sngap iki balong ba siapa na katin ka jong play ni sngaw tanat ban sngap ngan bu da ni katin ni sngaw tanat ban sngap tang ya ka pan sngiat jong ka buram bat ni klem tre ban pong ya ka pan sngiat sya Ni sngaw tanat ia ka jing job tamangim sngaw tanat ia ka ding fna. Ublay kwa yang apa di pia gani kisngi. Bangitay ban not ban yang haka jing shisha. Syakri bait yo play ban iet yo play daga dot not barok bat baka Jingngeit jangi. Kanum tiang ban yang haka jing shisha. Ndawan ukon ubrio. Un Shem ne mi ka Jingngeit aga pertai. Kat nungut na preng jong pi. Ki ba sngap yang aga ni ka por. Bahaba pi syash ko aga ni ka jingkran. Cek ila dia kat banganang keren hang ni. Pidan hang no mentah. Kabakum kanu ka Jingngeit pidan. Pile kum no ye ki jing thot na ka Bible ki ba blay keren ni pi. Ki ba bihaban ko ngo ban le eke bo play ong ne ka kta ye ka jing dei jong pi yeng sem aga balang aga imlang salang sang anong e fi ni ka par tongin risk hem ka ktien ka jong play
Matanginom len ni ka jing shisha jang ka kerteng ka jang Jesus Christ. Ngan duai agane ka par. Kupa ngaduai bagani ka jingkran kan penlong ingi bangin nang ban ri ka Jingngeit. Namalada menwan chigani ka pertai mekwa ban Shem ka Jingngeit kabam sange no ka Jingngeit ka ban nuot baniyang ka jing shisha ka Jingngeit ka bajab adu ka jingwan ka jame. Try nga ailet Sheme ka buram ka jingo bat ka jing penan buram. Ka kerteng ka jang chisu ngaduai. Amen. Tu blame kar kui pi, ku blame shibon.